Lama la ryndang, la teh lama la ñiuh khlieh, la ïa shad hangne ha madan, la subang la palat. Kajuh biang long. Nga tharai ka jingkular u Bah Samlin Phirim. Shi thoh tharai. Oh, wat ju khuslai. Oh, ngan sa ai beit. Kaba nga sngewsih ka long ba nga ïohsngew ba wat ïa kane ka ïing seng ruh u la kular. Ba ngan sa ai noh da kaba kham bha shuh shuh. Hynrei nga da wan mynta ka long biang kumne hi. Khlem lah ban long. Bad kine ki jingkular kaba la shu kular tang ban tap noh dei te 10,000 te. Shane ruh ïa ïoh em 10,000. Kato ka skim 10,000 ka dei ka skim ïing ba la pynduh ïa phi. Ka skim ïing don ba ïoh bun shane? Don tang iwei bad ar tharai. Da wan shane, in ong long ba ïa pynkot lang te. Hoi ju sngewsih roi long kitai kitai. Hoi shane phi ïoh bai dawai sboh ïa. Phi la ïa thung kajor. Mynta la jala suk maken re. La sngew dei. Ni dang mynnin pat la leit su roi kata ka. Katu ka ai hynti ka bai isir. La wan ai i katno i lum sngewnguh re. Bieit biang phi thep biang. Hangne ki paidbah nongjabar, naduh kine ki snem kiba la leit, nga peit naduh ki khynnah rit, naduh ki thei samla, bad haduh ki rangbah ruh. Ngi bakla ïa ka lynti ïa. Kam dei tang ban ong ba ngi bakla ban thep vote. Ngi bakla ha ka jingim ba man ka sngi ruh. Na kaei ka daw? Ka daw ka dei haba duk poi sha ka bieit. Haba bieit poi sha ka duk. Ka dei ne em kata? Bapli ki kmie ki kpa. Da bun khun katno katno ym lah te ban kyrshan skul. Namar ba shu im tang ha ka rep. Da leit die pat mano ba buh dor. Ngi te la sngewkhlaiñ mo ba la thung kajor dang lap. Ni mynta kano i ka bnai te tharai la lah dor phi mo. Da leit hangtei la khang dor kata shi mon kata la khang dor phi. Haba kut tu dkhar wiang. Ai kata. Phi ong da ym ai. Da la poi 12 baje ruh ym pat lah die. Da la poi 1 baje hap ai la ka ai da pan tang 20 tyngka ruh. Dei ne em? Ïa no phin kynnoh. Ka dei kane ka kynti ba don ka lad ïa nga bad ïa phi ban leit hangtei poh kyndong ban jied te. Ïa kano ka symbol kaba lah ban rat dyngkhong noh ïa kane. Naduh i mei ïeit, i pa ïeit, kiba la leit noh, ki mei ïeit ki jong nga ki jong phi, ki ïa ngam ha kane kajuh shi kajuh ka lynti kaba ngim lah ban law ïa kane ka soh kyrdoh namar ha ka por election sa ïaleh bha. Kine ki MLA shnong kiba ong ki leader kin wan rung ha ïing jong phi ban ong, ei, mynta shisien ruh dang biang phi mo. Ani shu la dei shi party Garo sa. Mano ba ong party Garo? Ong party kot rong phim the phim ju pule kot sa. Yes, u dei shisha mo ïa la jong ruh pule kot te. Kato ka jingkren jong nga kaba la par kylleng ba ngim treh kot Garo, ki la sdang ban ong, to i khynnah la shu kynthoh beit. Hynrei ngan ong ïa phi, ngam dei shuh u khynnah. Ïa ka shnong nga la ïalam. Phi tharai ngan dei u khynnah? Ïa ka area Rangskhen baroh kawei, 15 tylli ki shnong nga dei u secretary uban pynbeit ïa ki kam ki jam. Phi ong dang khynnah. Hynrei u Samlin te ban ïa baduk ba nga phi te ym peit. Peit beit tang ïa kiba riewspah. Nga lyngngoh ba kita ki nongjabar kumne phi ïa long hynrei phi skhem ka jingmut jingpyrkhat ban ai jingjop ïa u Maheh. Phim ngop ha kata ka jingpynbieit u Bah Samlin. Mynta sa shisien nga kyrpad biang ïa phi. Kitei kiba thep sha u Bah Samlin mynnin ha kane ruh, to peit lem seh ïa kane ka shnong ka thaw. Katne ka jingitynnad kane ka mariang, katne ka jingitynnad ka shnong ka thaw. Ngi kwah ban ïoh ïa ka surok kaba bha bad ki ïing ki sem kiban bha. Lada phim ai da ka skim ruh, pyni ïa ki lynti kiba dei khnang ba ngin lah ban kyntiew ïa ka rep ka riang, ïa ka ri jingri. Kita ki dei ki kam jong ngi sha nongkyndong. Ngim lah ban kyntiew ïa ka nang ka stad dei na kane ka daw. Kaba ngi kum ki kmie ki kpa ngi kyrshan skul khun tang da ka rep. Te bapli u khynnah lada phi phah sha skul, phi hap peit ïa uno ba pass bha, u mat lei noh tang nui. Te lai ngut ki khun hap dih cha dong. Te kita kiba leit sha lum phi tharai, ynda ki la thait ba trei te. Ki shu shong thait kumto lah se. Ma. Te la hap ong. Ai long tu duma chitan. La rong ba ra don proi phui. Ka burom ka hiar arsut ka dei na ka jingbieit sha ka jingduk, na ka jingduk ka nang duk shuh shuh. Dei hangne kane ka jinglong khynnah ka jong ngi ka par suki suki bym lehraiñ shuh ban dih duma ha khmat ki rangbah. Tang shu don 15 snem la mad sa tok tok tok, ngam pynrem mo ïa kiba dih kiad. Hynrei kane ka rukom dih kine ban da pyrkhat ïa ki khun ki kti. Dih, dih da antar khnang ba kane ka met ka jong ngi kan trei kan ktah da ba khlaiñ. Ym dei ban ong mynta ka snem ïarep ka jor shi tin na snem snem shiteng tin. Mynta te shi tin na snem snem ar tin. Kata ka dei ka jingmut jong ki rangbah bad ki longkmie. Hynrei kita ki khun kiba nang san, kiba nang san, nang san. Kut tang klas 5, kut tang klas 6. Phin kren ïa phang ka duk ka suk ym sngewthuh shuh. Namar naduh dang rit dei ma ngi ki kmie ki kpa ngim lah ban saiñdur bha. Ka jingbym lah jong ngi ruh ka dei na kane ka kam jied nongmihkhmat. Shu ïap beit duh ei tu ba phleng phleng ka dur ung swiak ani. Da wan muheh ni muheh wirin jau eh pun. Ni tu su la u sok tu da kren um ju i kren bha shuh. Hynrei u Samlin da wan ha ïing jong phi. Ani. Phi ha chno i miheh. Miheh li dih sha dom don tang ha ïing. Ani ki dih khot. Long dih khot la te miheh long chongka ban nga long em dei don lang. Por election te kwah ban nga don lang. Hynrei 5 snem jar jar. Shu wan skuli phi la ïoh re te 10,000. He la ïoh ba deng. Oh ngam am ïoh shu wan kloi to. La pynïaleh to leader he la pynïaleh. Phi la pynshong dor bha sa shisien don kito ki bym pat ïoh jingtip lyngba ka YouTube kiba nga kren. Ka 10,000 ngan ong ïa phi. Ka dang shong dor tang 2,000 shi bnai. 2,000 shi snem. 10,000 5 snem. 166 tyngka shi bnai. 5 tyngka 55 naya shi sngi. Da wan shane pa hane ani ka leh bha te ni. U kpa bapli. Da duk katno katno da leit bylla te ka mut 2,000 shi bnai te ïoh beit. Da ai ïa ka kmie ta ka 2,000 phuit kune. La phone. Ni kha. Ong sa wan chim noh ïa u nui. Kata ka sha juja. Da ai Samlin 5 tyngka ne ani jingbha te. Ïaroh haduh ban kiew skong. Ore, da ai kpa pat kumta ruh dang phone ni kha. Phi sha ju pyrkhat ïa kata. Ki longkmie ki jong ngi ki dei ban rai rangbah mynta. Na kane ka party Ri Lum don kiba ong ba ka party UDP ka dei ka team B jong ka NPP. Phi tharai lada ka UDP kam shym la don ban snoh bad ka NPP ka jingïap ka long arsut ïa ka jaitbynriew Khasi. Phi tharai ba kane ka Congress ka la dep ap mynne kane 2018. Phi hap UDP snoh ei join sorkar. Hynrei ka UDP bapli ka la shu sngap katba ong u paidbah. Ther u paidbah. Ïa ka UDP katno katno ruh sngap beit. Namar balei ki nongïalam jong ngi. Ki nongïalam jong ngi ki dei kiba shemphang. Ki nongïalam jong ngi ki dei kiba len lade. Shah ther katno ruh, katno katno ruh sngap beit. Phi da long Home Minister long UDP ki ïa kynthoh ki ong u to rymbui tum ler. Ba u long Home Minister katto shah siat ki nonghikai da ka tear gas um kren. Ri kren jano u Conrad u ong phatang shu kren ngan slit. Nud kren hap sngap jak jak. Byrngem Subrion sit na da kuli u te rymbui bum u kham kren. Khasi u ong ne shisha dei hi te. Ma phim tip. U nongñiah ïa kane ka sorkar MDA dei u Conrad. Shane da wan kylli tharai don jait Sangma. Ym don. Da thep vote pat da shu wan Samlin shane. Dei roi ho kano ite David Manga. Pyrkhat lada ngam ka jaitbynriew kita kiba ong nga ngam lang. Lada sangsot ka jaitbynriew kita kiba ong, o wat ju shepti don nga, phin ngam lang. Ka lad ïoh kam ïoh jam, ka la sohsat. Balei? Haduh kat mynta nga shu kwah ban ïathuh khyndiat. Ka kam pulit. Naduh kine ki snem la 2 snem 3 snem mynta, ym shym la lah shuh ban pynbna. Namar imat ka la don ka jingleh sop sop ban thep kam pulit ïa ki Garo shibun bad khyndiat noh ïa u Khasi. Hynrei kine ki seng bhalang mynta ki la ïeng ban khylli stap lada phi bakla. Khlem pat pynbna haduh mynta. Hynrei u paidbah ngi shane sha nongkyndong pat la dep ai kato ka 10,000, ngin sa wan tyrwa biang. Ko na heh. Long da ai biang sa kano 20 ruh ym treh re phui. La sngap. Ne ba kren tu nor nga sken la sngew dei eh. Tang ba long da peit no la ñiew haduh 40 tylli snem kot 500. Ne la shoh ngi langit khap rim khmat tau shim ka chin. Hynda la shim da phi shim da ka jingstad to ka bha. Ïoh phi shim da ka jingdum bad ka jingbieit ka la long rupa kumba phi. La die ïa ka longrin ïing jong phi. Phin da leit shapoh kyndong phi ong ni sngewbieit, ni sngewpap. Kiba long Khasi ruh kajuh, kiba long Khristan ruh kajuh. Ki hap ban pyrkhat kata ka sngewbieit, ani kata ka sngewpop ba la shim ïa ka pisa u bru. Da leit ha kyndong ne ni thep thep man. Long tu wei hai la da pyndep thep ha tit kawang. Da kawang jot mano. Jot kine ki khun samla jong ngi ki ban sa nang heh. Ma nga ma phi kiba la ïadon 40 50 snem ka rta. Phi ong ni la ai ïa u lei la long katno. To? Kine ki barit sa shisien kin da kot ha kane ka rta bad ka level ka rta ka jong phi kin ïai long biang kumne. Kin ïa hap ïa shu kup teng teng mok ngor ngor da leit sha Shillong ruh. Da shu leit ha office ba deng samlin ruh shu buh. Ban da kren ruh dang don kata ka jingsngew lehraiñ hynrei kat ïa u MLA. Nga ïa i te iwei i nong Rasken ngi li. I leit sha u samlin la shong kumne hapoh shuki nga nga don hajan ban kren hap da leh don burom ani da pynrit te. Nalor ba ngi kyrshan ngi ai ïa ka vote ngi hap ban pynrit. Ban kren hap kiew snem jrong ka ben hap leh bah deng. Mut ong kumno te da kiew ha jrong ka ben. Aja ja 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 shadien. Ka pynlong kata ka jingsngew burom jong ngi ka mut hap pyndem ka ri khnai. Nalor ka bor ruh ai da leit kren ting la dei ban sngew trai. La dei ban ong ei, ïa te la donkam ba ïa sir phew shanui. Phin ai ne mai ne, dei ban ong mi kumta. Ym dei ban ong. Long ne ym long ne shu ai noh phew tang. La mut te la mut te la ïing pan 5000. Ai noh 1500 noh. Hap pynrit. Ka daw balei? Ba ngi shah ïalam ha ki nongïalam ki bym kheiñ briew shuh ïa ki nongpynjot. Ha u 2018 ong jied ïa nga da ka jingïeit. Na ka ïing jong nga na poh Rangskhen Shithyndriew ngi don 34 vote. Ngi ong Bah Deng heh kane 5000 shu thep bai shai phi. Moi bai Lynniang donbok kane ka bai donbok ba phin jop. Ynda la dep baroh 5 snem. Ïa nga lei ong kumno, balei nga hap ban mih, kane ka dei khana kaba ngan ïathuh ha khmat jong phi. Oh, ïa poi lei Bah Long nga sngewsynei ei eh. Namar ba poi phi dei phi sngewsynei kine ki para en rak ko. Nga sngewsynei ei eh. Sngewsynei ei eh. Nga la shu ap mrong ma pli nalor ba nga nga duk. Ki para nga dang kham rit. Ïa ka shnong shawei nga ïalam. Ïa ki para nga hap ban peit. I mei i pa ym don shuh. Hynrei ka jingjynjar kaba la sohsat. Bad nga hap ban trei shitom ban pynbiang sha kawei ka, sha ïing kha ruh nga hap pynbiang, sha ki para ruh nga hap pynbiang. Kane ka dei kaba nga hap ban patar, hynrei nga sngew sarong ba nga pynbiang ïa ki khun ki kti, nga pynbiang ïa ki ïing kur da ki kti kiba nga trei kumba phi hi kajuh. Ngi ïarap, ngi ïa ri jingri, kine hi ki kam kiba nga trei. Hynrei ngam pat ju thok ïa ki nongshong shnong. Da dei ban ïoh katno katno ruh kumta lang. Bad ngan ong kham pher ïa ki skim kiba nga bynta. Kumba bynta ma nga hangne hapoh constituency Sohiong. Ma nga hapoh ka shnong ba nga bat rangbah shnong ma nga. Samlin ong sa peit poi mo shato. To. Nga ïoh skim kata ka 10,000 kumba 15 16 ngut. Thoh. Mar shnong thoh ter laphang, ym tip phi kyrshan ma heh, phi kyrshan PDF, phi kyrshan shano shano ruh, ai lut plan. Da la wan Somlin u ong, hoi phi leh shu ai eh, to to eh. Balei? Balei nga ong? Woi nga, tum dei ba kyrshan shu don kati. Oh, dei ke don ke shipor shipor ba la pynbud ktien nga ruh. Nga ong dei. Da balei phi ai pat, nga ong ki duk. Long da ba duk kane kham kyrshan da phi ai ai. Ai. Balei ym long? Ngi te ki kynhie beit, ym sa leh re. Ngi la trei te ka kam, leit tieng. Hadien kata, ynda ki la wan nangta na poh Umsaw, nga ruh nga la pynbna ba ngan sa phet noh. Tang ba ngam mih shakhmat namar balei, nga sngewsynei kiba shnong kim pat ïoh lut te 10,000. Mar ïa dep wan kiba shnong na poh Madan Umsaw la dep ïoh 10,000. Khrui ki wan baroh 15 16 ngut ha ïing ngi. Ki ong, ba, ngi la ïoh. Mar shnong la ïoh, nga mih sha madan rong, la biang samlien. Bad ki paidbah nongshong shnong ki kmen ba la ïoh ïa kata ka jingïoh kaba dei ka bhah jong paidbah. Ka sorkar kmie haba ka phah ïa ka skim SRWP, kam shym ong ïa u MLA to ai tang ïa uba bud ïa phoi. Ka ong bha lang ïa ki briew ka constituency haba ki ïa donkam ban ai. Hynrei ma ngi lada ngi long leader ngin ong, eh, te ïeng noh tang ma nga. Kumba nga ong tang hapoh Rangshken, ki leader jong Samlin kiba don hangne ruh nga tharai kin leh kajuh. Da ong ka khun jong no katei ba phong lynjin, o katei khun Yui. Katei ba phong overcoat, ho katei ruh ong Yui. Katei ba phong juti li, ha ong Yui katei ruh. Ta katei ba phong bud saw, ba phong patlun kat, phong patlun jaiñ jong no. O katei dei ki para marjan ho. Along kiew skong kiew spah tang kita ki leader. Kiew skong kiew spah tang kita kiba wan ban pynbeit election ïa phi. Ha ka por lockdown. Paidbah u kmen u ong ne, ïa la ïoh khaw te 5 ser na u MLA. Sngewkmen 5 ser la dap 8 snem. Ha ka por lockdown nga leit thied khaw sha Shillong. Na ka shnong ngi jied tang iwei bad ar ngut bym shah mih. Phi lap ne em ïa kata ha por lockdown? Jar jar ha ïing hap shong baroh khoit. Dei tang ki nongkitkam shnong ki hap ban leit thied. Hynda poi hangtei hapoh Shillong ngi hap shong hapoh surok hapoh madan, ngam poi pyrkhat ban long kumto. Ngi shong hapoh surok hapoh madan. Naduh mynstep 8 baje haduh da miet 9 baje nga la tyrkhong raw bam ïoh. Ngi shu ïoh tang dei biskit don ba wan ai bad ka um. Da ngi leit ban thied u khaw poi 1600 shi paket. Ka leh aïu kata sorkar? Uta u Samlin u don ranglang bad kata ka sorkar leh aïu? Da ïoh ine 5 ser ne ani u la leh bha lang. Sngewnguh te la palat. Hynrei u khaw ha itu i por poi 16, 1700. Da wan ha shnong ngi la sngew diaw nalor ka lockdown. Ngi da wan ha shnong ngi hap ong, eh, ngi pynthied khaw phi 1600 te leh kumno. Ani hangno te la ïap nalor bym long muid katno katno nang hap leit thied sa ka dor riam katno katno. Da wan mynta pat phi ong biang u leh bha. Bad ki magistrate ki don hajan kim treh ban kren. Nga la sngewsat ïa kata ka sorkar ba ai da ka diang shim pat da ka mon. Ym sam ïa phi 5 ser i khaw, katne leit thied khaw phi pat ha itu i por poi 16, 1700. U leh bha lane ka leh bha kata ka sorkar? Ngi u paidbah nangne na poh Jabar mynta kane ka kynti nga kyrpad lang ïa kito kiba dang ong ngin ka ai ka ai ha ka kot, mat dep ka dep shithi ba la ïoh pisa. Kata ka 5 klur ka 10 klur baroh baroh ngi bna ba la leit ban tyrwa ïa kiwei kiwei ki candidate lada phi treh ban ïaleh bad la ka NPP. Samlin ruh la khap ngaiñ u ong hangne nga don marwei kumno te ne leh kumno. Haba kut ïa pynbeit bad kontraktor. Bad ki kontraktor ki ban trei ban ïoh spah lang ban sa wan bsa ïa phi i 5 i 10,000, 15, 20,000 ha ka por election. U leit ka NPP. Na poh Rangshken nga ha ka por ba ki leit ïa tyrwa kata nga khlem leit. Nga dei u secretary tang ma nga khlem leit. Ki don katto katne shatei ki la leit ban pynbor ïa uta u Samlin ban ong la biang shisha phi NPP. Samlin ruh la dep naduh 2018 mar shu dep jop. Kine ki snem kiba la leit baroh shi katta ki dei ba la dep leit pyndem rupa ha ka NPP. La leit ban ong Prestone. Ai surok sa shatai te nga sa leit nong ai sha ka NPP. Prestone da la ai u ong shisha. Shisha to la ai. Paidbah sa ïoh wa kumno wa ma leh ym ïoh wa leh bha. Mam dei da leit kular ban la leit dien naduh ba sdang. Ei ai sa ban kti kynroh sa shatai. Ai Prestone haba kut u mong Prestone hapoh Umsaw ngi la ïaid samla la slem ruh Bah Samlin. Tang ba mynta ka sngi ka dei ka sngi ïathoh. Kata phi ïohsngew ne em? Naduh mar shu jop ha u snem 2018 la dep die. Kito ki briew kiba leit hapoh Umsaw ban ïashong lymbung la shah pynshong dor. Shu thied dor lang kine ba don ne. La peit ne u ba i kylla sha 5 klur e duna dor noh mlong re. Suki suki ïoh da la ïoh tharai kata ka 5 klur ka 10 klur. Ïoh ba sheptieng ban ïakhun ïa u Maheh. Nang hap leit pah biang ïoh ai noh ai noh sa 11 se. Namar mynta don ki nong Russian kiba ong, oh ba dang i khuslai roi. Un ther phi da ka nar. Sa peit mo. Ïoh phi bakla ïeng surok ïoh wan da kali ther u nar sete. Phi dei ban sngewthuh ba kata ka nar jong Samlin ka long haduh katno. Namar balei kine ki leader jong Samlin hapoh Rangshken ki la leit ban rung man kat ka ïing ban leit ak pastor ban leit ak phadar. Balei ki leh kumta? Ki ai biang sa 10,000 sa 15,000 ban leit ong, ei vote biang sha Bah Deng mo. Ani ñiuh phi leit ong ñiuh phim treh. To se la hadien ba ngi leit ban ïalap election kylleng ki long shim beit ïa ka pisa. Kum u Samlin u ong shim beit ha 2018 ka vote ai sha u Samlin na u Maheh pat ki shim ïa ka pisa. Mynta ka la wan kajuh ki la leit ban pynbaptis kum ban pynïathoh shongkurim. Ei shu Bah Deng mo. Kito ki nongshim ïoh. Ïoh phi thok. Thok. Thoin thoin. Thoin thoin. Kumba pynïathoh shongkurim ka kum ïa ka pisa ruh. Pynsmai te ka mut. Imat kata ka jingjied nongmihkhmat ka mut. Haban da ïap. Ngi shong beit uta thik. Da u leh katno katno ruh ka mut ym bit beh re. Te kumta ki nongjabar nga shem ba ki kham stad ban ïa kiwei kiwei. Ma phi mynta ruh shane sha jabar kin sa wan ban ong shim biang se ka noi ko mei heh mei deng mei rit ko na alut kumta ter ter. Shim khnang se to se ka noi 20 thep sha Bah Deng. Nga ong ïa phi mynta kylla ka ri Khasi. Ngi sngewthuh shai kdar ba ka jingïaleh ka dei ma ngi u Khasi pyrshah ïa u Garo. Ka dei ne em? Na ngi kiba dang thep nangne napoh jabar kiba dang thep Samlin ruh kim dei shuh ban ïakren shano shatei. Phui hi dei ban ong noh kita chung nak chung ba. Ka masi ka mujok. Phi hap ban ïakren kumta. Lada phi dang ïakren da ka ktien ba ïakren lem ki nongjabar. To sngewthuh lem se. Nai phi thlang thlang re. Nai ong ani sngewbang ïoh kdup ka sut kaba thied. Nai ong ba sngewbang ba ïoh kdup kane ka met kaba heh sngewbang ni sat ka kut ka kut rem. Weng ïa kata ka jingsngew lyngngoh ka jong phi. Weng noh na ka jingbiang pyrkhat ka jong phi. Mynta rai ba ka party HSPDP ha kine ki snem kiba la dep ka la ai lad ïa u Samlin naduh ka ïakhun election shiteng samoi bad pynjop lai sien. U pyrkhat ïa kata. Nga ong ïa phi, ma phi phi tip bha. U Samlin ïa ki nongleh bha um ju kheiñ. Um ju kheiñ briew ïa ki nongleh bha. Mynshuwa u dang dei tang khynnah trei uba ïatrei lang bad Maheh. U ïeng election u pyrkhat ïa uta u Maheh. Bad ïa kata ka election ban pynjop ban pynliem ïa Maheh mano ba ïarap? Wan u Bah Ardent naduh na Nongkrem ban wan ther ha Sohiong ïa u Maheh. Haduh ban da lim pding. Phi tharai u ong ba nga burom ïa u Bah Ardent, na la dep jop u ong sa ïa u to ba la rem. Ka jingbym kheiñ briew. Kumta ka long man ka por. Bad sa ïa ka party HSPDP ruh kumjuh. Bapli ne candidate ba ïeng mynta na ka HSPDP ngi ïa shem bad nga. Ki ïa kren bad nga, nga sngew pap shisha haduh katta katta. Phone ïa nga ïa ong ani la palat. Nga la dih wad ha ïung ruh ong ym don. Dih wad shano shano ruh ym don. Ban leit kylli hato dang helen em na ka HSPDP. U rieh man ka por. Ha kaba kut shu itei u la leit join sha ka NPP. Kumta ka jingklim jong u Bah Samlin u ong hangne ba u don u Maheh Don ruh hangne u la leit sha ka UDP. Nga ruh nga la phet, te ruh u la phet. Ngan ong ïa phi, Maheh, uto uwei u nongkren ba kren hapoh internet u ong kumno? Hangne ba ka Congress kam ai tiket shuh ïa u Maheh u hap leit sha ka UDP. Nga ong kata kam dei. U Maheh u jied ïa ka party UDP. Namar ba ka party Congress ruh ka la hiar arsut, kam dei tang hapoh Meghalaya, kylleng. Hynrei u Samlin pat u la klim da kaba leit sha ka party NPP. U Maheh ym dei mo ba klim. Ba ki ong bym ai tiket shuh te. Ym lei lei. Ka party UDP ka ong welcome. Leit. Leit ruh ha ka por kaba biang. Kaba sngewsih ka long, u Samlin keiñ na ka party HSPDP katto ka leit wad ban kylli, phi dang neh ne kumno ha ka party HSP? Ym lap. Ynda la bna, o, la leit mei na, la leit shong la ïoh bru da ka Garo. Sa lyngngoh u briew kine ki nongkyrshan ba dang hapoh Sohiong. Ynda la wan pynbna hapoh Sohiong pat hangne, u paidbah Sohiong u la rai ïa nga ban dih NPP. U rai paidbah. Phi u rai paidbah. Hangtei hapoh madan Umsaw kato ka jingshah pynbiej ban ai jasong ban sam kalendar. Kine kiba bud Samlin hangne hapoh Jabar ruh trai kin wah kalendar ha ïing trai. Khlek ani woi pha bru. Da leit file nomination ruh hana ani u phuh tolong nga la tip kiei ki buit. Don kiba ong ba deng ani u Maheh sha u file mynnin u pha bru ba mo. Ni mat jop u Maheh u phuh uto uto. Phoi phong na dak sut li mo la sha dadi. Kumta la leh. Krek o la mih la ïa surok dak sut li ban ong ani u phuh. Em. Wat ju hikai. Ngi tip ba ka jabieng. Bad ngan sa jubab bha ïa ka jingong khynnah rit ïa nga. Ha ka 9 tarik hapoh Rangskhen. Kam pher. Katno snem mynta mitei Samlin ïa nga ba ïong ni khynnah rit. Lada nga ïa ka shnong nga la lah ban ïalam nang khynnah rit. Kane ka jingkheiñ ban shu ong pynbiang matang tang ïa la jong, pynbiang sawar tang ïa la jong. Ka la dei rupa kam thok. Ïa u Maheh ne to la tymmen. Ïa nga pat ne bang noh rit. Ah, ta ïa la jong. Uba kumno ba biang. Nga ngan ong ïa phi. 6 snem tam tam Samlin ïa nga. Hynne nga dei u kpa. Da kren wa hynne nga dei u kpa. Nga la map. Full action. He act just like an angel. Ni dang act angel. Ho ho. Ngi ithuh ïa ki rukom action. Wat pynbiej. Nga la lap markhmat ïa ka jingtim. Ïa ki khun samla kiba leit ban pan jingïarap markhmat ïa u Samlin. Ka action bad ka dur phi ngop. Ba ani ka jingbha tlong da peit te shrek shrek te. Sngur bad jinglong naphang. Hynrei nga la dep tip kito ki jingkren, nga sa jubab bha ha ka 9 tarik. Namar balei? Ka jingkynnoh ban ong ïa u Maheh uba la tymmen ïa utei uba nang khynnah rit ka dei ba sheptieng.